Pidang subhai pisi simpat hakaneka lenong kajungi hakaneka por ngisngau ba kapor kaya stat sisa ngiban ngisngau na kawai kapor por mentang ila poi sekala lenong ka pra hakaneka jinga puli jungi kene sabat school ta kapor teka lenong ka bangin puli hakaneka lenong ka pra kran phang ka mission sha ki baduk berkibakurdu ste sha bangni ya sa prang bangnya suthu ya kaneka mission sha ki baduk berkurdu ngakwa ban khot yi dapi bangin ai ka jingdong sedang hakaneka por Tungin duai. Kupajing babne ngai ngut mi sen be atra ba mila ai ngini kalat ban ya sambiang ya kene ka gospel jongme lembaga media trai to kta yangi kinong kren to the ngi dem sim ko jongme keting jisu ngapan amen amen kublai subun te kane kasngi klenong ka pra kalong ek sha ka ba don ka ka jing sultanat yangi ban kane kum ka mission sha ki baduk bar ki bakerdu te kane ka por ngi mà cầm đào long ka ba yang ngi mà số thu ya cái này cả mission sa ki baduk bakerdu te mentang ngi bai bai sa ka khot kan mau ka ba ngi ngi na Matthias kalnong ka ba arfosan ka khot sau phau ka no kan mau ka kran kum ne uta usim te unya thu bad un ong haki sisang ong hapi baha ka ba philale ya ka hau barit tam na ki para jonga philale ken hangaru kane ka pan pau ya kata ka jing it ba jo jisu kata ka jing sngau jo jisu ka jing it mau jisu ukwa yangi mangindon kata jing it ka ma udon pi upen pau hakane ka banta ba ladang idon kata ka jing le jungi hi barit la le ru ha ublai kata ka de ka we ka ba don kam yangi ma ka ba ujisu ukwa yangi mawat ladang le ha ki barit ru reng la le ru yu ublai te teng teng yu hang ne ba ublai upedon kam yangi ha ki babun ki banta upedon kam ki jing harap jong ki wei nak banta jongi bat teng teng ka jinon kam jongi na ki wei pat te hang ne ngi yangi kum ki kristan ni don ya kata ka jing khot kum kristan ban yarap ya ki wei kum yangi khot ban don kata ka mensim ka bakluj pi na skwa pi pi phang wei u khna ka bang nge sem uong kum ne ka ek bo ong nu khna ka long ka ba ka pen su thu yang manta bo ong kum ne ong ngakwa ba ban long ngakwa ba ban don men jonga balong kum utai uang yang kau kasih tengah keliu tau kena ong balai pikwa bandon bandai balai pikwa bandon men balong kum uta bro uang pi ngai dapat je bro ulong bro basbon ulong bro bakluj mensim tengah kwa bandong bandon men uang kwa bandon men kum unu kena te ngasus ngap jar kata kapon rekat ba ngana suthu hadin perhadin ngasuthu ba ublei sayangi dei ba ukwa yangi bangin don kita handai ek ba ublei utrang nam ta jonga ba jong pi ek ba ublei utrang yangi kumi kristan dei bangin don kita himan ki basbun rei ukwa yangi mangin long kita ki basbun mangin long kita ki ba it ya ki baduk bakerdu te kane kadai ka jingsnang ki bangi syam ha kane kelnong bat kane kelnong ki bangi ya sakmat kelnong banding kong terter hadu ke basan ka kran phang kata ka jing it ki bakerdu ta ka jing don kam hanrei ha ka jing long ke ba kenjah mensim kamtam kitu ki para bangai leste ki ba asyak kentaj na ki imlang salang te ki don sibun ki jing don kam ha ka mat ka mensim kenja jing ba mensim bat kumta terter te sibun ngin ui kini ki ai kan kapor te ningkong ngin yapet ha kan ka siningkong ke ai ba ni syam ha kan ka siningkong bat ke ai ka jing hikai ka bang yo na sini ha kan ka siningkong te ngarpat i dap hisha ban ai ka jing hikai ke ai ba yo jing hikai ni kan ka siningkong ba de bat kan ka mission ha ki baduk ki bakerdu to kan ka siningkong ke topik ke de ka jing e jong ki parlok ka jing e jong ki parlok ka sabat school jongi ka batai shai bhaban kumno hagani ka por ngiha banyarap digi parlok ha ka gospel jong Lucas Marcus but Matthias ngila ban shem ya ka jinga thukhana jong bri ubayap shiliang but kumno ki parlok jong u kilawan ra ayu shu jisu ka bible ka ya thu shu bagini ki parlok jong u kila ai kila ong yo ni u boyap chuliang kilewan ra yu u show blay o show jisu te nga habanga petje kene ka kalanong lene habanga meditate kene ngayu I ba bun sen la shubo la de imi ipang te nga ngan ong imi kele chekata ka hospital ba let ban sumar yele de shate ba pin yo ga jingkot jingkia ka ba phau na mar lening ong khilet show tau doctor ba ula ban sumari phi henrei ngimju ong bang yang in le chu jisu tem
Bon sen ngi khot ngi ong yi ki brio ban lecture kita ki doktor ki ba best bha lene ki dub hospital ba best bha yo le se shalong kum ki bethany kum ki super care ngi la ban ong yi ki perlok jong ngi henre ngim khot ye ki ban wan chu jisu te hagani ka lanong ka jing thang jong jisu na ka benta jong ngi kalong ban wan lam ye ki perlok ki ba don kam ki ba duk sha u dei tang ki to ki bapang ki ba shem jinjar hayeng lani hasem bapang mensim ru ki parlok jongi ki bom wan che jing ya seng ru ni la ban khot ki ban wan chu jisu bon sen la dangi la ki parlok jongi kim wan che jing ya seng teng teng ni benya ki obele ni pet po ki dai henre ngim khot ri ki chu jisu tika bible ka kedeu ba jisu udei unong pen khia ba kraw tam e u ba thrang ban map bat ban pen khia ki ba pang ki ba shitom compare like de ki kita ki jing pang jing ki brio ka len ji wai ru ka ya tho ka ong yangi what up ba ki brio kin wan chapi henry pi de ban le ya rap ye ki to pli ki khmat jong pi ka ong to pli ki khmat saw dong jong pi to pe ki brio ki don kam jing ya rap te ujisu hila de open I ya kinuksa kumno ngi la ban yarap ya ki baduk ki badan kam badu khot yang ni ban le ka juru ka point ka badang kong ka de ni de ban long paralok bat ki nang ta ngintip pat ya ka jing don kam joki mata langam long paralok bat phi phim tip de ke ka jing don kam jonga lene ke ba phi don kam lene ke ba nga don kam hene leng ba de ka jing long parlok bat phi nga la ban share ki problem jonga te ka point ka baar yalam ki show jisu ba ubat tang mu uhi ula ban yarap yaki de kene ken kini kirang ba hakani ka jing etho kilale ngiru ngila ban le kumta bo kini kirang ba kira yu ni unong pang shu jisu te ka jing rap kaya lami ki briu tang chauta ki hi marwe la ban ta ka jing rap kaya lami ki briu tang chauta u blay bat utaw jisu hi ngila ban yarap yarap ban ki ban yalam henry ngim la ban kia hidi tang jisu hi kani ka sinukong ta place bon da fi bala ai kan ka siningkong kalong ka ai ka boso tonat abang ipet ya kan ka jinga tu khana chapang kini ki rangba kumno ki don kata ka ki sacrifice la de ban yarap ni ubru kim kan randin la wala la ki I subon ba ki pat kim la ban le cho jisu henry ki le lengba na ka tunum yeng kane ka de ka jing la jong ki ma ki wat ki lat kalenti kinam kan randin ka jing arab jong ki bru wala ki syam subon ki jing ma ki bun ta te khle subon de fi pla sam kan por te menta ngine pet ya ka kan ka hakasing ka baar ka baong tang ka buit trekam u jisu marway te kine kilong kinias no lang ha ka juru ka por ba kumno kita ki buit trekam jong u jisu marway te kelan juat ki hikayah ngi ki santal ki mat pang ki kita ki buit trekam jong u jisu marway lagi pe u jisu ni I ka baning kong kalong ba u penlut por ban tip ya ki pi hane ka bantang de pe ya ka jinglong jong jisu u penlut por ban tip ya ki u jisu unum long ku mangi ki breu si sebune ku mangi ki breu ladang ya kran aning ya thuk khana bat ki breu ni sngap ya ki tang banyo ban jubab handai ngim sngap ya ki bangin zu thuk ek ba ki mut re jisu sngap ya ki bat sngap ba su thuk tada upen lut por ban tip ya ki te ka ar kalong ba ka jing sngaulem da lut por ban tip ya ki ka mat ka ar kalong ba sngaulem pa ya ki ka jing sngaulem jisu upen I ka jing sngaulem jisu ba kamdon ka jing sngaulem kumbangi ki breu ngi teng lada ngi ai ka jing arap ki breu gidon ka ka bangi kwa ka ba ngi kwa ba kin le yangi ndai jisu syam ladon kum kata tengu kum mangi kristan u ai jing hikaya ngi bangi long kum ta ngi ban ai kata ka jing sngaule me ki klem don kono ka jing kwa pat nangi te ka balai ka long ban chakri de ka kam tangkap syukran ngan saya rap pi kini kita to le kum ne kum tai ngin ne ha ki babun ki benta ndai ka badon kam ke mangi ka history jung jisu ba ka kam ka ba ule tang na ka jingkran ba unle kumta re ka kam ka ban kong ule ka kam tendang ile ka kam kata kala pen pau su ya kata ka jing thrang ka do jungi te ka basau kawan peteng na kene ka balai basau ban kong ter te ha ka basau pala dang ile ka kam kawan ka jing shania
Tilemba kini ki ek baru pi ki breu ki don kata ka jingsanya jisu hadin. Ki yo eta ka jingsanya tendang ila yo eta ka jingsanya kelasuk pat yangi bangin yalam yaki sya jisu ladang don kata ka jingsanya mono pat ban nget yangi ladang yalap spanga kerteng jisu. Teh kan ngi wi kini ngasip ar kini santel kimat ba ki lan juai ke mention spang kumno jisu utrekam kum missionary yangi ki breu te kum mangi di ban bot kita kilak kelenti bangin poi sya ki breu ben yalam ki breu hakan ka banta. Teh kan ka por ngini yai baik sa kasni ke balai kasni ke balai ba nio na kasni ke balai spang commission haki ber ke baduk produk ber ke ban peteng ko but peteng ya kini ke baro tengin sngo ya kasni ke balai ngin ai ka por su imi ban ai ka jing hikai ngi ke ba bisu thu akane Kublai shibun ya kene kalat ta kasngi ke balai kasngi balai ka crunch pangki nong pet wir ber ki nong pet ri te ngatharai ba phila mani kan mau na ki jingjia ha ka bible dai ba ha ka bible ka kren ba ki don shibun kita ki nong pet wir ber ki nong pet ri bat ban kadau we artli ki nong khun israel hi ki dai ki nong pet wir ber ki nong pet ri dai bat ka bakong santam ba ngila hi ban pet kadai kadai ka jingjia ya jisu u joseph bat ka mary ba ha to ko por la ong ba usim herod ha to ko por ba usim herod ukwa ban penyab yo jisu te ka mary bat ya joseph la pha ban pet no sha Egypt baki gidai ban pet no kenang bikin light no nak kata kajing penyab jong u herod te ngi iba hakane ba kajing pet ribat kajing pet wir kam dei ka basuk kalong ka ba katahi ka kentin kajing pet wir ber kajing pet ri kalong ka ba ka kawan ra isibun kajing le ber kajing jenjar te nanong pikidon sibun ki daw ba ki briu ki pet wir na ki pet ri balai ba ki pet na ka ri la jong kidon ki daw ba kala bandai na ka daw jong ka kajing le thma hapo kari kala bandai na ka daw jong kajing penjulor jong ka mariang hakari bat kala bandai ru ba ki briu ki kwa bante ya kala wei jong ki khamha hakari jong ki wei kine kide ki daw ki ba ki briu ki peri ki long ki nong pet wir te henrei ladangi kine ki briu kim de tang si group kini ki bruk ba pet nak ta kini ki daw ki balajar ki don bunjaj kila bandai ki Kristen kila bandai ki Hindu kila bandai ki Muslim kila bandai ki Buddhist kita ki group ki baka kalonong jong hi ka kalajar te kini ki bruk kila bandai ki bruk ki bom don niam na ki bom don ta ka jingai te habak kini ki bruk ki wan da kita ki jingjar ki jingele te hoj yang ngi hiru kadon kata kajing ele ber kajing hakaban ya jan batki kunuksa ka bangala ban ai ba bunsin habanga ya chine satai ba kadon ka jaka ka banga ngam itu ngara kali na kibru kum ko ban pulut por hakaban batai nga ba kane ka jaka kadon hatai ka dai satai te kane ka long kajing ya yanga bat ya kitu kibru ru te namar kata kibru ka jaka ban yarap yanga kiong ba ngamtip dah to bat mapi bat manga ni long kum no pat ki don sibun kini ki bru ki ba pet wir ki ba perri te mapi bat kene kal nong ka balai ka yarab ya pi ka hikai ngi ba kum no bangin yarab ya kum kini ki bru namar bangim la ban pelut yesis ya ka por jong yesis ngi ka ban syat jan ban ai ying yaki namar ba teng ka ying jong ngi kam da long ka ba kelut tang ying si ying ru te kene kal nong ka hikai yangi ba kum no bangin yarab yaki namar ba aku mangi mekalea ngidon kini kesang balang ba ngidon kini ka pur fon ka bangi ong hakatin khasi ka jingkan show ki baduk te kidon kini ki organization but kidon kini ki program ki ba kloy ban yarap ki bala pen kre lupa ban yarap yakum kini ki bru ki baduk ni ki ba perri kini ki ba kinong pet wir te ka e bang ila ban le ban yarap yaki kadi ka baritam ladangim la ban le ka ba khrau dei tang da ka bang ngin ya lam yaki sakum kini ki organization dan da ka bang ngip ai jingtip susu yaki spang kini ki program kini ki barit tam ki bang ila ban le namar ba kini ki barit ki long ki ba kodor tam namar ba ka memory verse jongi rekhot ka ma ko ong kum no ba kono ka barit ka ba me le ya no briu jisu ong me le ka ta ya nga ba kini ki barit ki long ki ba kodor namar ba ladangi le ikine kine kin yarap yang iban pendep ke mission ke jongi sakini kinong pet wir kinong pet ri
ngindon ka man le bakraw re dei tang kina ki barik ki bangi dei ban le Kublai subun imi kane ka mat with lakran ngatrai ba don su bon ong e ba de bekane ka long ka ba shai ba pang ke ka bangin yarap nam ta ki barit teng ka long kum ka bangi thok yang ngi la da ni tiep tang ba tang na ba ka jing thai jung ngong em ngam tiep re ngam la ar ban yarap ngam tai te kublai subun imi bala pencai ngi pang kane te man ta ngin ai ka por hai daisy bangin ai ka jing pencai ngi halor ka ba de ka sngi ka ba sau ke ba su thu ka sngi ka ba sau Aku besi bunya kene galan te hakasim basau nginya kren Jepang banyarap ya ki balamong las ngausi te barong iti bangi imha ki singi ki bajenjar badaptang ki jinge ki jingkuslai sudah bad bang ngau ba kapisa ne ki jingyo ki jongi ki jingyo jing em jongi kimla ban ayangi kata ka jing kemen ne ka jing ba te ha u lokas krenong ka basau gar ka bapra ki kentin ki ong ba ujisu hang ne u kongu ya ka ba u kpa jong u ong kata ka long ban ya lap ya gospel ka jong ushaki baduk ban phla ba ban ya thu ba don nok pengkhia la ne unong pengkhia i bapang ki ba matla ba ubala ban yarap hagino gino gijinge gijinjar ki baki ki yakendu te ka jingi kai ka bangi yo nang ne ka long ba ngidei ban long ku mujisu ne ban bud egnuk sa gi jong uban kongu ya ka ba u pa jong u bahab ne ula pha ingi namar ba ula pha ingi sya ne ka parthe ban long kita gnuk sa gi jong u ban pendep ya commission ka ba u la thmu na mta jong ngab jong pi bat o nyimla ban le kumba ujisu le ki kamba hagi por gi jong u hre ka bangi ngi le ka bangi ngi la ban le ka long ba ngin ya selok bat ki bat ban duai lak lem dengkat bat ki bat ban selok bat ki bat ban ya thu ba hadukan no ble u it yangi bat kumjuru ngis ngau thu ba uble ula pha yangi sya kane ka perthei ba ngin pendep ya kam ka jong u te ka kumno ngin yarap bat kumno bangin pendep ya kata commission ka jong usha ki balas ki ba mong ki ba pang ki bas ngosi kalong ba ngidei bandon kata ka chingi shwa ya ki bat knang ba khamtam ba endang ila don kata ka jing it ki briu ki nyo i ba o shisha ki it yangi te ki kloi ban ya thu yangi ya ga ba ki ya shem jing e hakata ka por ngi la ban yarap ya ki bat khamtam le hagitu gi bapang gi basitom ngidei ban pulur ka por ga jongi bat ki hoi kalong ka basuk ban ai ka pisa sha u nong way ban ya kaban pentingen ya wapang basitom baladu ya giba igi bathon jong una marba kapisa ngila ban chu ai gum to re katak ka jing pentingen ya uba ya uta uparlok uba shem gita gijing jar gijing sitom ngi don kam ya katak ka jing ngej ka baskem bar katak ka jing kermen bar katak ka tin ka jong ble kumno ban singot hu ya ki na marba daga bor ka briu ka jong daga bor briu jong ngimla ban ai jing kermen ya ki hndai daka badon kata ka jing shani abas kembat uble ngila ban ya sam yak ega ba ki gidon kam bat ka ega ba uble kuwa ya ki bakin tim bat kumjuru ngi la man singot hu daga bangi pule beni ha mathios kelong ka ba arpusan kerkhot ka ba mathios kelong ka ba arpusan kerkhot ka ba lai pusau hadu sau pheu hang ne ngin singot hu shai la dang pule ya kene kelong Kublai subun daisy kublai subun pla ai ka jing pensai ba dai halor kane ba ngindei bandon swai kata ka jing it ka jungi dei bangin wat kata ka jing it nya we ringin don kata ka jing it jungi man ai saki we te kane ka por ngin ha ka singi bastan ha singi ka ba khadu ngin ai ka por so iben sar ban ai ka jing pensai hangi ba ka jing so thu ha ba dai brikane Kublai shibon sisen ka singi ka basan ka kren chipang ka jing it ka ba kham krau ka jing e ka ba kham krau ka e ka ne ka jing e ka ba kham krau ka singi ka basan ka ne ka sabat school ka patai shai ba kumno bangi ngila banyarap gi gibriu hagi ba bon rukom but ka ongru ba kumba barok ngi tip ka jing don kam jong ubriu kam ju kut lada pi bat nga ngi mon banyarap gi gibriu ki lat ki bon namar balai barok ubriu udon kami gi jing yarap mdei tang ubeduk mdei tang bariuspa mdei tang boshait mdei tang ubam syait uba don kami ke jingrat dai barok ki bru ki don kami ke jingarap dai teng yo iba hakani kala nong sabat skul yo iba ka to ke jinge tho khana shapang utu ubriu bat ki perlok jong u kumno ba ki lam ya u sha ujisu dai lada ngi pat ya ke jing long jong ki to ki bru ngangai scam ba ki to ki bru ki dai ki ba don di ka kam la jong
Mdai kibru kiba shushangkai kibam doni ka jingtrai dani kibam doni ka family kibam doni ki khon ki kitinga ngai skemba kito kibru kiru ki doni ki problems ki hiyeng handrai hapa ki pet bat yo to uparlok jong ki uba pang silyang kimla shu klem da yarab yo namar ba kim new shu yakijing yakita ka jing ka problem jong ki handrai ki pet bat kumlo ban yarab yo ta ubru namar ba u kham don kam ban yangi tengyo iba kini ki bru kini ki perlok jong kila ai ya ka bor ya ka pisa ya baro ban ya rap yo uto ubru ban kendo yo jisu bat ngio ka bakut ka dai ba uto ubru namata na kadau ka jing treshitom jong gitu ki perlok jong ulayo ki jing penkia kum ba uyonis uong hagal lenong ke ba khatsan ke khot bakhalai ka ong gumne omdon ubadon ke jing ka ba kham kraw yakane ba uwei un it no yala ke jing im na bata ki lok jong ngyo shisha ba kini ki sangut kila it shisha ke jing im ke jong ki na banta uni upar lok jong ki ba un ya kendo ya jisu kim yap ran mata ka jong hendrai ki ai no ya ka por ka jong ki ai no ya ka bor ka jong ki ai no ya baro khnang ba uni ubriu unyo ya kendo yo jisu ka jingkali ka long hangnik ya phi bat inga ka long ba hatu ngi ya rap ki briu tang ha ka por ka ba ngi light ne ngi rap ne ki briu na mar ba ki don kam si chai ka jing rap ka nuksa ka ba kongsan tam ka dei ujisu yo iba ngim kot che nakta ka daw uwan kot no shi shangi upet yangi na beneng sikandau but uyo ba ngim kot chi nakta ka daw ulait shangi daga jing isnai but ula kot no shangi kani ka dai ka jing ka ba kraw tam mdei ba utang shu kot shangi hindai uyap no bata ka jonga ba ka jong phi ta ka jing snang ka long ba kumno ngi kum ki kristan mata kum ki adventist kumno ngi la ban yarap yaki bru mdei tang haki kapor ka ba ngi light ka free time ka jongi henrai ngin pen free khnang ka por ka jongi khnang ba ngin la banya rap yiki bru bani kendo yo jisu khnang ba kin yo ya ka jing comment ka jing suk bat ka jing pen kya ka ba kenja mesin ka ba don kam tam ka jing im ka jongi lesibon ta kublai shibun ben ba phila ai kane ka jing pule jong phi ba phila penchai halor kane ta ka jing ka bolong sacrifice kuma ublai sacrifice ka jing jong nak banta jongi kuma bi kini ki paralog sacrifice ka kam ka jong ki jong ki nak banta jong ki wei te plesibon ben ba plesai ngi kane te ni kane ka por ba kuma ngi ka sinikong ni syam kane ka jing sacrifice jong ki breu nam ta ublai bersing ka ar mangindai ban long kita ki dinjat ban but kita ki dinjat jong jisu kasing ka balai ngi ba ni di mastang ke jing harap na ki baret mar teng lada ni kwa bang ban le ka bahe tam ngim la ban le ka tala ngim sedang na ka baret tining kong ni di mastang na ka baret but kabanan kam kolong ba ka jing jong jisu ngi ban bud di kata bar ka bakadu kumbang la singon event ba kata ka jing ka balong ni haban sacrifice na ta jong ki wei te kuble sibun ni pi barok ki bala yasim menta kumjur ya pi bala ya pet ya kane ka channel kane ka por bania sngap kane ka support school tengi khot so bahab yang epi ha kilunong ki badang sawan baro ba yune wan biang bania sngap ina ka bor tin ki ublai na ka we ka por te kane ka por so pun kunok ni so ban khot yi imi do ban ai ka jing dwai pun ko kane ka clip mat tongin dwai ko pa jma apnang kuble shibun ya ka jing dor kalam ko jong me bat ngi we pi wei ngi ki ba ya rap ka ban pule bat penshai ya kene kalonong berkham tam gitu kiba ya sngap rukumjo kuble shibone nam takine bat to ai bakine ka jing sngap thu ko jongi ya kene kalonong bakanom long ka ba sab ai hendai to ai bengingin but kita ki nuksa ber kita ki jing hikai ki bomela ai ngi ngin long kita ki bru ki ba it la de shakata ka kam ber kita ka mission ki bomela ai ngi we pi we bengin long ki ba it yamen kong he ber bengin long kumju ki ba it la de shame ba hakata ka ha bat hakano kono ka jing don kam jong ki we bengin om dei ban perkhat tang ila de hendai pun perkhat yaki wei ngan ila de hakano kono ko benta habaki wei kidan kam ya kajing yarap ka jongi
tengah ngadwai pememen yarap yang ini bengin but yakini kinuksa hakjing ing bojong hishimet kenang mengelak ban yarap ban dap no kita mission gojong me shabaro ujaj ban riu uta baduk basuk bad uta nong pet wir ne uta nong pet ri bad shkinu kinu kibran kami kata kajing yarap gojong me ta ai bu musim jong me long bot pakjing start sham phang gojong nam ta jong iwei poi kenang lak ban pli kajing bajur khat bad ya ki khmar gojong i pun yu i yakini ki bru bran kami kajing yarap gojong i Sengau jumpan jongi ke try, but mau ipop jongi na pagi ni pan kita mengerti yang Yesus Kristus jongi. Amen.